Kanigadiga Dudashan Meghalaya, but Nipdang Sobai people watch a top Kubam Takajan, Shop and Paiski Kubar Kibabnia, Nini Pichai Mat Pokongsan. Pin long jingalang una Narendra Modi but economists ban pin kre halor kamang tingka arjar apusan arjar arpunrio hanongba Delhi. La ban lit phai biang u MLA barim but unong yalam ka TMC uba George Lingdo Shakaseng Congress. Banjur uhe ke MPCC uba Vincent Pala bandan ka jingpatha ka bashay ha ka bayadei but ka election MDC ka ban salong shen. Anya kun ka prasa jong unong thao ya kaseng HSPDP uba hoping stone lingdo ha ka election MDC na nongstoy. Ipu kanong ba Shillong ban pin kre ha ka jingra ki Christmas ai kublai umentri rangba ka jilla bat ki kun hun mentri ka sarkar ya ki padba. Ki khubor ki babdia UMLA barim ubadeiru unong yalam kaseng All India Tribunal Congress uba George Lingdo ulala banlit phai biang Shakaseng Congress haba penpau yakani mentakasngi uhe ka Meghalaya Pradesh Congress uba Vincent Pala ulaong ba kaseng kalaterwa ya u banya kun ha ka MDC election kum ukertong na kaseng Congress Henry nakalyang jong u ulaong ba unya mirjing mutshwa bat kinong kershan haswa bo unrung Shakaseng kum ban chupan kan mau uba George haringkat bat kiwei pat ki MLA ka Congress kila petno Shakaseng Tribunal Congress hausnam arjar arpulai haswa ban sedang ka election Shaka Yeng Dorbar Assembly Henry uklemla ban poi Shakathong bat dangshan ula thawru ya ka umroy Constituency Progressive Forum lani ka UCPF kum ka jingpen kre na ka bentak election MDC ka ban salong hausnam arjar arpusan. Taking the confidence of his people today or tomorrow and hopefully that he will take a positive decisions because I told him if we need good people then we need good politicians also. President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Vincent Pala ula banjur halor ka jingdon kam bandon ka jingbatha ka bashay na ka benta ka nika election MDC ka ban salong kanang ba anla ban shim ya kirai ban thau ya ka policy trekam uba Pala ulaong ba usngos kem ba ka seng Congress kan job bun teli ki shuki namar ba ki pat ba nong chong shnong ka jilla ki don ka jingade ka bajan bha bat ka seng Congress haba penshay halor ka jingetre lang ka seng Congress ha ka liang sinchar ha District Council uba Pala ulaong bakathong jong kaseng kalong banyada ya ka rukom trekam ya ka 6th schedule kabala ban kta ya ki patba nong shong shnong jong ka jilla Meghalaya. I think I should appreciate the hard work of our Congress workers at the grassroots level, at the block level. So many of our friends also said if the Congress can give us a good candidates, we'll go back to the Congress. So we are trying to see that whomever we put as a candidate, as far as practicable, the candidate has a clean image. It's not like people say in the council, any Vitam country can be a candidate. And I'm very confident this time we will do well. I think we'll be, from all the party, the Congress will be the best this time. Kakong badariti lingdo nong light ka badai ka persakur jong uba hoping stone lingdo ubala thau ya kaseng Hills State People's Democratic Party lani ka HSPDP kalapan bana banya kun ha ka nika election MDC ka bansalong na nongstoin constituency uba hoping stone lingdo ude uwei na kiriu san hima sima bapau ka jila ubala bat sao post nem kinthi kumu MLA shisien kumu MP bat nyosien kumu MDC kakong badariti kalakular bakan yai yaki kamba umama jongka ula terei na ka bentaban syakri yaki nong song shnong kanong ston. Oh, yani kuning ani election MDC naka nong constituency batru naka party HSPDP lani ka bangitip kum ka party sing. Ladangi lecho padba ban penken mau yaki yaka menor akaba ki padba jong nong constituency kidei ki bala kershan radba ya kan ka party omba ki ya ka party omba ki yo ma hoping stone lingdo Henry kidei ki bas ngau thu biang ya kita ki nongrim ki ba u lead ma hoping stone lingdo ula product
na markata da ka bangilit da kata ka sur siya upad ba. But da katay ka lenti let's say kanday ka lenti bangin penwan biang ya upad ba bu Krisyan ya kinong rim bahok but ikijingele jo mait. Kadorbar snong Umphyrnai kala shim ya karai banum ya shim benta ha kanika election MDC kaban salong. Ya kanika rai la shim halor artli kimat bakongsan. Kawai kalong halor ka hukum bala pinmi da ka KHASI Hills Autonomous District Council ban ithu ya ka snong thamai bala tip kum ka umsaw kabadang hap hapo ka dong demeu jong ka snong Umphyrnai. Kaba arpat kalong ban persya ya ka jing pentrai kam ya ka building bylaw da ka district council ha kaba kinong snong ki hab ban siu but shim permission shwa na ka district council da ki thmu ban thau yeng thamai Ila asmo khia ka dei ba ka chingyo ya ka order na po ka district council ka ba dei ba ka ching panshnong jong kita ki kur khar pokse ban ithu no ya ka snong thamai kum ka mosaw ten re ni ya ka kam shkmat ka ba dei ba ka kam te ngatrai ka kam hikan batai khamcham ban ya ka ek bang ye kren kala don na kaling chong ka district council ke ba kila ai ka notification ban panham no ikan ka snong jongi hapoka district council building bylaws da ha ka be ba taru nakalan chong ka district council ko masu ong no ha ban yo ya kita bar khoi ka NOC ki don kam so ban yo na po ka snong ten re lada ka long ha ka ni kurkom te kam ide ju kata ka demokrasi te ka la de ka sensyar den bor Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulai shim bentalang haga jingya peliu jingmut ban pen kre ya kamang tingka bat ki economists bapau kari kabala penlong haniti ayok hanong ba Delhi ha kani ka jingya lang laya don lang ru ka menteri katanat ki kampla tingka ka Nirmala Sitharaman ka CEO kaniti ayok u BVR Subramaniam bat ki we ki he officer kajing pen kre na ka benta kamang tingka jong usnam ahajar arpusan arpun riu kala sedang nadu ka henriu terik menta ubnai ya kani kamang tingka jong usnam ahajar arpusan arpun riu lakmi lenti ba an sawanra hakmat ka yeng dorbar lok sabha ka ban salong ha ka shi terik urimpang Menteri ka Sarkar Pedeng Amit Shah henne ka sngi ula penlong ya ka jingelang bat ka National Crime Records Bureau la ni ka NCRB hanong ba Delhi banya phaliu jingmut halor ka jingpentrei kam ya ki lai tali ki an bathamai ha ka te ka jingelang u Shah ula batha ya ka NCRB ban bo ya baro ki jingdon kam halor ka jingpentrei kam ya ka an bathamai ban te la kam ya ki nong le kam sniu ha ka Interoperable Criminal Justice System la ni ka ICJS 2.0 Ka Sarkar Pedeng kala thau ya ka Unlawful Activities Prevention Tribunal ban bishar bnya ya ka long kaba hok ne em ban khen ya ka United Liberation Front of Assam ULFA kum ka seng be an kani ka tribunal kan sakhmi bnya ya baro ki rukam trekam jong ka seng ULFA nadu ki dukot ki badon hakeleng ki jaka ya kani ka tribunal lalam khamat da Justice Michael Zothan Kuma jong ka Guwahati High Court Kamhashwa katanat ki kampo yeng jong ka Sarkar Pedeng kala pinjin sorbiang sasan snam ban khen be an ya ka seng ULFA ka ayom Christmas bat snam thmai kala poi bat kanong ba shillong kala pranai hi kriak da ki jing pranai bat ki laj hakkel lang ki surak bat ki jaka ban pediang burom ya kani ka sngi tungine khmi khendiat halor kani ka khubor ka be de Christmas ka Shillong ka badai ka nong ba chung ka jala Meghalaya kumba chulong man usnem ru da ka jing ipu ipieng kalam da khen la ki de na ka no ka jat ben riu ni ki jinget klaya wan lang ban rakhe ya ka sngi kha chung Jesus Christ kum ka dak ban rakhe ya ka ne ka sngi bakar pang hakal leng ki jaka ka nong ba kham tam hala im khra ba khan dailan la pen riam itna da ki light ban pen ipu ipieng ya ka ne ka sngi layu i baha kendailan daki hajar ngot kibreu kelayawan man la ka janmien mentala kumbashi tayo banwan petkai ki jing penriam be itenan pat kumju banwan thiet wan pen kani kata masalah kemen kala kring ru ye kinau jengok kai na keleng kari banwan jengok kai ye keselong bon na kinau jengok kai kila penpawe ka jing kemen halor ka rukam rakhe ye ka Christmas ha kani kanong ba bat kila ong ba kisngot na hadu kata banwan sa kai selong I think the festive season here in Shillong is really beautiful. You can see behind the Police Bazaar, the Christmas tree is really high and the whole Police Bazaar is like
light up. I can see a lot of tourists as well. I think Meghalaya is doing a lot more in tourism. मजा है, एकदम माहौल है। क्या क्या अच्छा लगा आपको? यहाँ की लाइटिंग अच्छी लगी, यहाँ के लोग अच्छे लगे, सब कुछ एकदम बढ़िया है। यहाँ का खाना भी अच्छा है, यहाँ के लोग बड़े दिलदार है, बड़े काइंड है। Naloki yogi hat bagi jing penriam hakeleng ki jaka kawai ni ki jaka ba pin sobit tam gi patba ha ki rokom penriam penben kadai haye mani cathedral kabadan halat umkra ba ha all saint church kabadan ha IGP halo kan ni ka jing rakhe ya ka Christmas nakaliang umentri rangba ka jalla ukan rat ke sangma umentri ka tanat jungo kai uba polling do pat commentary ka tanat ka kwat ka khya I Dr. Umphyrnai do ru kila ai ku blake it bok e ki nong song snong jong ka jalla. May this special time of year bring you peace, happiness, and time with those who matter most. May your hearts be filled with warmth, your homes be filled with laughter, and your life be filled with joy. Wishing you and your loved ones a blessed and wonderful Christmas. Christmas has always been associated with the birth of Christ. And this year, I would especially pray that Christ is born in our hearts and in our minds, and that the eternal message of Christmas, which is peace, love, and hope, should embrace each one of you, your families, and our state and the nation. On the special occasion of Christmas, I send each and every citizen of the state of Meghalaya a very, very special and warm Christmas. Bureau report DD News Meghalaya. Katba ka arpsan tarik unok pra kalanang jan saudong kilinti singkin jong ke jela Meghalaya kila sawa da kijing rai Christmas bat kijing tem jingput ha ka ba ki riungai Kristan kila yashim benta ha ka jing ya Christmas carol panyero ya ka jing kha jong utrai Jesus Christ ha shilong ka yeng mani jayau Presbyterian menta ka singi kala penlong ya ka jing ya carol ha po snong ha ka ba da ki hajar ngot ki riungai kila yashim benta ha ka te ka jing ya carol kinong ya lam niam ha ringkat ki pat riungai ningkong kila lej jingo ashwa ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital kabadai kawai na ki hospital kabla rim ha kanong ba ha shwa benlet pat shakiwei pat ki benta jong kashnong jayau hanong po kabalang Catholic kala penlong ya ka jingyai Christmas carol ha kaleng ki jaka ha ka te kathan da ki spa ki kali la pen itnat da ki jing penriam ba isong kun ringkat bat ki hajar ngut ki riunget ki lai shim benta ha ka te ka jingyai carol ha jowai ru la sakhi ba ki shnong ki thau ba ki la kala dur ling ba ki jing penriam da ki ba isong kun ha ka ba ki yeng mani ki linti singkin ki yeng ki sem ki dukan bat ki yeng sarkar baro la pen itnat da ki lai Christmas ki ba ipu iping da ki klur ki ba thaba bat ki jing tho ai kuble Christmas kumju hanong ston la sawa ki jing rai Christmas bat ka jing ya carol ban rakhe ya ka jing kha jong utrai Jesus Christ mentapat ngin ya pe ka jing long jing man ka sun beneng hatura ka jing kriat kalong khatwei degree Celsius ka jing shit kalong 8 degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong san phunyo na ka spa bat ka sun beneng kala manrang haki babun ki jaka haba pai pat asha kanong ba shilong ka jing kriat kalong hinriu 0.8 degree Celsius ka jing shit pat kalong kanyo 0.6 degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong san phunriu na ka spa bat ka sun beneng kala manrang haki babun ki jaka katba hajo waipat ka jing kriat kalong 1 degree Celsius bat ka jing shit kalong kanriu degree Celsius ka jing sngam ka hau kalong lai phunyo na ka spa bat ka sun beneng kala manrang haki babun ki jaka Syaban poi syaka bakut jang katup kubor ngini pek biang sesien yakimat pekongsan. Penlong jingelang Narendra Modi bat economists ban pen kre halor kamang tingka aja apusan apun riu hanong ba Delhi. La bandit pai biang UMLA berim bat unong elam ke TMC upa George Lingdo syaka sai Congress. Banjur uhe ke MPCC ubah Vincent Pala bandon ke jing petak ke Bashai ha ke bedai bak election MDC ke ban solution. Ania kun ke persa jong unong thau ya ke seng HSPDP ubah Hoping Stone Lingdo ha ke election MDC na Longston.
ผู้กันน้องบะชิลองบันเป็นเครหากจิงรักคริสต์มาสไอคุเลยมินทรีรังบะกจิลาบัดที่ตุนหุ่นมินทรีกสอร์การอยากไปบะdi parlok katung ilapoi syakapukut jong katup kubor jungi mata ka janmit nakaliang ka didike Meghalaya ngi ai kublai Christmas bat snem thmai besok epi baro hadu bingdai syambiang wat pila syai kasni kublai epi baro meeting with senior officials. Sikkim Minister Samdup Lepcha inaugurates 40-meter steel bridge over Rafong Chu.